Kajing temu jangka Voice of the People's Party VPP kalong bahkan pelong ya kane kajing yai pai ba ka ba chai chai ka ba num don kono kajing penmi ya kino ki ken rom ki ken ram lane kan num don ru kano kajing temu ban penmi ya kajing kulumar uba Ardent melabas yamoj ubadairu presiden jangka sing Voice of the People's Party VPP pra Shwa kajing pelong ya kajing yai pai ba ka ba chai chai Hakmat Sekretariat kaban sot long ru hakan rio terek u Agos jom tau Sngap hajar pun rio ulap hak away deki kubor Kyntu Baroh ki nong snong jong kacala ki ban sayawan ban yashim benta ha kateka sngi na ka banta ka jingtip ka babnya Sngap bat pej hi ya ka video hadu ka bakut kublai shibon Kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya kajingat pajba ka jai sha main secretariat akan trik nailar arjat apnriu kani kalong sai simpat ka jipin kan mau ya Baroh kibe yoso ni ka khobor ba ka jingtmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka jingat pajba ka jai ka banum don kanu ka jingpin mi ya kinu ki kendrum ki kamram dan ni kamram kanu ki jingtmu ban penmi jingkumar te nakata kadau sahisin ni kwa ban pengamau iki pai ba Baroh ki ban yishim anta hagani ka jingi at pai ba what happening ka jingpitar what happening ka jingdom ya ki jingi aja ka sokar ndringin penjajai ya ledi ban yishim anta hagani ka jingi at pai ba khnang ba khanum island ya ki wipat ki rishin tabu bagini ban shin tabu ban pin snidur ya gani jingthu ko babha ka jingi kom ka party ya ki bleiru ki babon ki belapan pau ya ka mensem ban ishim ta ban ai jing kersham ban iko ban pen pau ni bagani kam di ka mat jong ka Voice of the People Party ndiki ki mat ki baban khia ya gari ba ya chat ri kani kam dei namta ka jing toy jong ka Voice of the People Party ndiki dei namta kajat riu nang taki kon sama ki buat kam wat jam nang taki beriu ki petri ki peta ki kam na jong ya ki jinglong try ki jingi ka khando ka siam bat kum ta ter te sai sin lingba kani ko khobor ni ko aban Kyntu jur ya Baroh ki bon ban shimta bada ka ju ko ni maham tu eru ya kinu ki persang ban thau jingtul mar banwan ra ya dur ka dar ka bam itna hagani ka jingi pai ba ka jai ka party ka pendek ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan chimi ka senjam ka ber nagda kita ki badani ka jingtmu ban penmi ya kanu ka kandrum ka karam ka jingkumar ka ni ka jingya pai ba ka jing te sai sen ngai khri phi Baroh ban ngeni kando hakan ritrik ka jingya pai ba ban pau ya ka jing bamhun ka jingi iki babon ba ki bagi lapan pau hai ki por ki bakam Shwa Shaka soka kulishi